Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Don artli kimat kibangamla wan priang hagasni bopli ya ka budget session arjar arpsa kabaningkong kalong baulat uai jingkren daga Ktien hindi kabar kalong bau khlemlut ukhlem pulilut ya ka jingtho baro bala penkre daga sarkar ngan Kren haki artli kimat ngan sedang daga mat kabar ngaklem lap hangno ka provision jong Constitution of India nani ka rules of procedure and conduct of business hangni ka dorbar thawan ka basha karpang palat bane ka ei ka baulat lo address hangni ka ying dorbar thawan tegani ka pinatatin but wanra ka je pher jumut lada ka ying dorbar thawan kala ban pediang ne ya ke ei ka ba sarkar kala pen khre lingba ka jingtho te kumta hani ka khlemat songkonor badon burom ngamtre ban ngam jeliu halor ki mat ki phang bala ai singi ki dekhot jong yeng dorbar thawan ha ka por ba ai jingkren ulat namar ka jingtho ka yailai bat ka article sispa nyopun rio jong ka constitution kari India ngiyoi yakiwei ki yeng dorbar thawan hakiwei ki jela baulat ukhlem puli lut yak jingtho balapan khre da ka sarkar West Bengal lahapan syuk karpat yaulat ban puli tang kalan ka baningkong bat kalan ka bakhadu hakirla ulat uino katukan ni naga jingtho kabla penkhre bat dangshen hat Tamil Nadu ulat ukentai sisandon ban puli ya ka jingtho kabla penkhre daga sarkar wala hakanu ka jingja kadaw kabari kalong ka jingya pher jingmut apreng ka sarkar jala bat ka sarkar preng ha jinglong jingman hangni epo kecela yeng dorbar hagasngi basdang yakni ke budget session arjar arpsa ngamla ban mudur bakadon ke jinge pher ayu ti hagni ke phang ngamkwa ban Kren ai shu te kumtang ko ban phai byang hagabai dei bat kamat ka paningkong kumbangala pan pau haga basdang baulat uai jingkren daga Ktien hindi to sha yanga songkno badan brom mangan pensyai ke ei ke jing bamhun hagaba nga ringkat langbat ki amalis jong ke voice of the people party ni persya ya ke jing address daga Ktien hindi jonglat badon burom hagani ka agos house ka Ktien hindi kadai ka official language jong ka union government kalong kumta lingba ka article lai sau lai lai spa sau pulai iwe jong a constitution jong kari India ya ka Ktien English pat la pendongkam na ka bertaki official purposes jong ka union government bat ha ka parliament lingba ka official language act kar khandai spa nru pulai ngidei bantip baga constitution jong kari India ka khlem kdo hangno kum ka national language omdon kanu national language ha India nrei tang ka official language hangni hajala yeng dorbar thawai ngidon ki kendon badai katkum ka rules of procedure and business of Meghalaya Legislative Assembly ka rules arpupra ka pensyai bakarukom penyat ya ka yeng dorbar thawai kedai ka Ktien English business jong ka assembly dai ban penyat daki English ka kendon ba arpupra ka sya ik dekhot banai jingkren hayim dorbar thawan daga Ktien lajong ya ka jingtho kabla penkala pareng ka ba thmu banai ya ka jingkren la ai shu songknor ba sakit dekhot ka ying dorbar ngakwa ban kdo hangni
baulat umdei udokhat jong ke yeng bat ka kendon arpu phra ka kedo syai kamdei na ka banta ulat te kumta songkno bron brom kawan ka jingsu thu hanga bat le si haki wei pat bahkan mi ka jing atatien ka ka official language baka sarkar India lengba ka jing Kren ulat but ka official language kaban sa jing tho ha ka yeng darbar thawai ni saindur yakarti sanshar da kaju ka constitution te kumta ngabu ka jingkali yapi songknor pudang brom balai ka sarkar India kam itu bakadon ka jing dongkam ban thung yaulat ubadon ka jing sothu ka Ktien khnang ba kanumlong ka baujen thut ban saindur yak jenge dei hapre ka sarkar India bat kejela songknor bodon brom nyimla ban klet ban sungu sarong halor ka jenge ki hill state hawa ki pat garo bat Khasi kum shipara da ka jing slur ban yang telilang banyale persya ya ka jing themu ban penbor hangi kum ka Ktien official language bat menta ngin sala ban long kum ni kum ka jela Meghalaya hakeleng ki wei ki jela jongkari lightno tang hanot India kamdon lat ban pediang ya ka Ktien Hindi haki state dan ki jela jong ki kum ka official language kadon ke jengile bamla pediang ya ka Ktien Hindi daki post nam balalet bat kanang yai beteng ru haki snem ki banangwan ngimla ban penkup tang sirong ya ka lenter bat ka penkiang jong kari India ngidon ke jaj benriu bapher hakari hangni hakari bat kani kalong ke jeng itanat ke jeng sisa kalong ngidei banero bat ban burong ya kani ke jenglong bakar pang tiwat lengok bat wat simbaklayanga habangam menjur ya ke jeng Kren Hindi jong ulat hang ni ka agos haus omdei banga syukuran halenti sengking ne omdei banga ai khana bang ja ya ki press ki media nga Kren hang ni hi ka agos haus namar kani ka dei ke jeng jong upai ba uba ngimi khmat bat ya kani ke jeng ngidei ban peit bnya ba bat ngidei ban simkhi bat ngidei ban simkhia tang kini ki Ktien bada ka jing sorit songkno brom brom ngan penkut no yani ka jing sim banta ka joma bat ka jing Kren jongla Citizen first is our motto. We believe that our citizens need to be connected with government for faster and efficient service delivery. I am happy to announce that we are coming up with a dedicated CM helpline call center